kat kum na gawai galat patai kubor ka tains now lai thu gawai ga jingjia ba phala bar sngolngo jibun ba gawai ga long kami ba kerteng ga Priya Devi na ga Saran district ka Jala Bihar ka lakha ya ikun kan thai ba pher na ki wegi khulung ba lakha ha gawai na ki private hospital hapo ka Jala Bihar ha ga bai na ikhlung idan south liki ti south liki jat south liki skor south liki khmat art liki donot art liki bodlum henry ka wei pat ka khli ang Maria yo sngo ya gane ka khubor ba phala ha gane ka hospital barok ke bidan lang hangta ke la kendit ba lengo sibun ha ka ba kom gane kam pat jujia menno menaru la pelong ya ki babun hangta banya keren syapang gane ka jingjia ka ba phala la ituru bawat kinong trei gane ka hospital ke la kendit sibun ya ini klung andai ka basong si par kalong ba ini klung ba phala la im tang ka ba 4 minit bar ila klat no na kiliang u doktor ka Sanjeevani Nursing Home u Anil Kumar ka hospital ka basya sumari kane ka long kami bat iklung ulong baga de gesin ka baningkong bagan jia kumne kamtam lei ka long kami ka Batista banwan check up hadin baga sung sitam rehab ban sipoi no hadin baga jingkoi jingkhia jangka ka lahiar bha henry ha kane ka jingjia kane ka long kami bat kam syam la lilei kadon ha ka jingklaing bat omli lei satya